Nga ainguh ïa U Blei ha kane ka janmiet ba wanrah ïa nga kum u shakri u barit ba ngan ïeng ha kane ka jaka kaba kyntang ïa kaba ngan sam ïa ka khubor na ka ktien kaba khuid ka jong u. Reverend Chairman, nga ai khublei nyngkong eh ïa phi kum u nongïalam jong ka jingïaseng samla Synod jong ka Synod Pdeng ka jong ngi. Ïa ki kyntien kiba phi la pynpaw ha khmat jong u paidlang jong U Blei. Ïa ki pastor rangbah jong ngi ha ka Synod, ki bym ju ïehnoh ïa la ki jong ki khun kiba don hapoh jong ka. Ïa phi ki pastor samla kiba long kum ki nongïalam kiba jan tam ïa ka jingïaseng samla Synod, kaba phi ju ïatrei lang na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ki tymmen basan kiba ïeit ki jong ngi kat kaba ki ïalah ban ïadon, kiba ngi ju shim ïa phi ba phi long kum ki kpa kiba ju ai ruh ka jinghikai ïa ki khun ba kin mih ban long ki nongïalam. Ïa phi kum ki kmie ki kpa kaba phi la ai ïa la ki jong ki khun kynthei bad shynrang ban ïalum ha kane ka lympung. Kine ki dei ki khun ki jong phi kiba U Blei u la kyrkhu ki longïing ki longsem. Bad nga ngeit skhem ba phi ki kmie ki kpa phi dap da ka mynsiem jong ka jingsngewhun haba phi ïohi ïa la ki jong ki khun. Nga da ai khublei kyrpang ïa ka Synod samla bad kumjuh ruh ïa ki samla Synod ba phi ai ïa nga ïa kane ka lad ba ngan ïoh ban ïeng ha kane ka jaka ba ngan sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kaba kum kane ka por, ha kaba kum kane ka juk, ha kaba kum kane ka ïa, bad ha kaba kum kane ka pyrthei kaba long kajuh hynrei kaba ïapher. Ngam lah ruh khlem da pynpaw ka jingsngewnguh kyrpang ïa kane ka balang hangne ha Mawkriah, ïa kaba ma phi ki trai shnong phi ju ïa ong ka Mawkriah. Nga la pule bha ïa ka history jong phi, ka kriah ka don ha bracket. Nga tharai baroh phi la ïa peit bha. Ka ktien shnong kaba paka ka dei ka Mawkriah. Tang ba ka kriah bad ka kriah. Wat sngew mo ba ka dei ka ktien shnong jong phi. Kane ka dei ka ktien Sohra paka. Kriah ruh dei, kriah ruh dei. Tang ba ka shu don ka jingpher. Ka kriah kaba mut ba separate, ba shang. Kaba mut kriah shane shatai. Kriah pat ka mut hi shang. Kriah ruh shang, kriah ruh shang. Te kine ki kyntien ki dei ki kyntien Khristan paka kine. Kiba la wanrah ruh ban thoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka don ka jingmut kaba ïapher, hynrei ka don pat de ka jingthmu kaba marjan. Hangne kriah bad kriah, ka jingïapher kine ki artylli ki shang ka long kumba ngi ong, u nongshang tuh bad u nongtuh shang. Tang kata. Nongshang tuh, nongtuh shang. Para bangai ba ïeit, nga ai khublei kyrpang ba ka Balang ka la bsa ïa u paidlang jong U Blei. Katne ba ngi ïalum ha kane ka jaka. Nga da ai khublei kyrpang ruh ïa ki para bangeit ba ïeit baroh hapoh jong ka Synod Pdeng. Nga ai khublei kyrpang ïa ki para bangeit ba ïeit na kano kano ka Synod, na kino kino ki kynhun balang hapoh jong kane ka ri Khasi bad Jaiñtia. Katne ngi ïalum mynta. Phi phim shym ïohi nangto. Katno u paidlang jong U Blei u ïalum ha kane ka jaka. Ngi ïohi ïa phi. Katne u paidlang. Ka khmat jong nga kaba nga la pyndonkam eh la bun phew snem kam kot shuh ïa phi u paidlang. Katne ngi ïa don mynta ban ïa shakri ïa U Blei, ban ïa sngap ruh ïa ka khubor jong ka ktien ka jong U Blei. Nga la pyrshang ïa kaba ngan wad pynïeng ïa ka nongrim, ïa kaba ngan sam ïa ka khubor. Para bangeit, dei kaba kum kane ka jingïaseng kaba eh bha ban pynkhreh ïa ka khubor, ban ai ïa kajuh ka jingbam. Nga la pule ïa kawei ka kot kaba la hikai kumno ban ïathuhkhana. Nga smat pule kito. Kumno ban ïathuhkhana. Ngan da la pule ha kawei ka dkhot u ong, phi dei ban tip ïa kiba kum kino ki briew phin leit kren. Ïa ki riew bieit ne ïa ki riew stad, ïa ki samla ne ïa ki rangbah. U khlem batai ïa kaba don khleh. Khlem batai ïa kaba don khleh lang. Kaba da eh hangne, ngi don hangne. Ka kynhun briew, ka kyrdan briew kaba ïapher. Kawei ka jingbam. Don ki khyllung kiba la khynnah, don ki khynnah kiba dang khyllung. Don ki khynnah kiba la samla, don ki samla kiba dang khynnah. Ha la ka jong, don u samla uba la tymmen, don u tymmen uba dang samla. 40 snem ki la ong da u samla uba la tymmen. 50 snem pat ki ong da u tymmen uba dang samla. Hangne ngi ïa don lut ki kyrdan briew. Kaei ka khubor kaba biang? Hangne phi ïa don kiba don shyieng 300 tylli, don kiba don 206. Dei ym dei? Ki riewstad ki ong, i khyllung haba kha i don shyieng 300, katba nang heh nang jah ka shyieng. Ynda la poi palat ïa ka 25 snem, sa 206, jah 100 duna ka shyieng. Tip la bam ka ksew? Em. Ka jingsaiñdur ka jong U Blei. Dei na kata ka daw ba ngi ki khun kiba dang khih kiba dang san, Wat lehkai ïa ka aïom jong phi. Ka dang dei ka aïom kaban saiñdur ïa ka met, ïa ka phad, ïa ka jingmut, ïa ka jingpyrkhat. Phi ju pyrkhat ïa kata? Ko ki khun samla, lada phi ïohi ba i paralok jong phi bakla, wat thew, ka daw ka long, ka dang dei ka rta kaba pynjah ïa ki ksing. Balei ym thew, phi dang don ha karkhana te lok. Wat thew. Saiñdur ïa la ka jingmut, ïa la ka jingpyrkhat. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka janmiet ngi im ha kane ka pyrthei kaba ngi la ïohi ba kane ka jingstad, i kumba ka la kham palat ban ïa ka jingstad. U Blei u la buh ïa ka jingstad. Hynrei ngi ha kine ki sngi, kane ka jingstad bad ka jingsngewstad ka jong ngi, i kumba ka la palat ïa kata ka jingstad kaba U Blei u buh. Kylli ïa lade, lada kane ka jingstad kan dang kiew biang, hangno ngin don? Katno ngut ngi ju mutdur, ngi ju puson ïa kita kiei kiei baroh. Katne ka jingstad ka la roi, katne ka pyrthei ngi la ïakynduh. Phi lah ban peit ïa ka spah, ïa ka phew, phi lah ban peit ïa ka jingduk tasam, ïa ka jingduk sew jong ki briew. Phi lah ban peit ïa ka jingstad, ïa ka jingbieit. Phi lah ban peit ïa ka koit, ïa ka khiah, ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom. La don lut ha kane ka pyrthei kaba ngi im. Phin peit ki briew kiba pohuai, phin peit ïa ki briew kiba ïoh jah tang shisien na ka shisngi. Ko ki para bangeit, haba ngi shong hapoh jong kane ka jaka, kiei kiei kiba thymmai ki la pynlyngngoh wat ïa ki nongshem ïa ki. U nongshem ïa ka computer nyngkong u da lyngngoh ïa ka jingshem jong u. U mutdur ba kan treikam katne ha ka pyrthei. Ko ki para bangeit, dei na kata ka daw kaba nga ong ngi shim ha kane ka pyrthei kaba U Blei u la thaw, hynrei ngi shna ïa ka pyrthei kaba ïapher. Hynriew sngi U Blei u la thaw ïa ka pyrthei, 6000 snem duna u briew u la khura ïa kane ka pyrthei. Ki para bangeit ba ïeit, ki scientist shi klur tam ong ka report. Shi klur tam ki scientist kiba khraw jong ka pyrthei ki shong ha ka miej treikam jong ki. Bad miet bad sngi ki ïaleh ban shem ïa kiei kiei kiba thymmai. Dei na kata ka daw man la ka sngi ki mih kiei kiei kiba thymmai. Ki khun jong ngi haba ki ïohi ïa kaba thymmai ki la kwah ban thied. Ïa thied noh kloi, lada phim thied kloi ka la mih biang da kawei kaba thymmai. Kata ka dei ka jingshem ha ka pyrthei. Ym tang ki scientist kiba pule ïa ki kyrdan kiba shajrong, hynrei to tip ba ki don kiwei ruh ki scientist. Bad kita ki dei ki nongrep ha ka pyrthei baroh kawei. Kine ki nongrep ki dei ki field scientist. Ki dei ki scientist kiba kiba man la ka por ki long practical ha kane ka pyrthei. Wat kheiñ ba phi long kiba bieit, kiba rep, kiba riang ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Phi bat ïa ka kyrdan kum ki riewstad saian kiba wat ki ri jong ka pyrthei ki shna pisa da ka jingong ma phi. Kine ki nongrep ki dei kine kiba la thaw ïa ka history ha u snem 2025. Arngut ki nongrep ki la pynshaiong ïa ka pyrthei baroh kawei. Arngut ki la pynshaiong ïa ka pyrthei. Kita ki dei ki shipara kiba la ïoh ïa ka record kaba nyngkong tam ha ka pyrthei. Kiwei kiwei scientist ki da pynlut ïa ka bor, ki la pynlut ïa ka pisa. Kine arngut ki nongrep kiba don beit ha ka lyngkha man la ka sngi, ki la shna ïa ka record kaba thymmai ïa ka pyrthei. Namar ba ki da u juh u symbai ki la lah ban pynmih ïa uwei u pathaw ba heh tam ha ka pyrthei. Bad uta u pathaw uba don 1280 kilo. Phi ju mutdur ïa uta u pathaw? Pathaw jong ngi shatai ym palat. Ngi don kiba ngi ong sha shiliang um u pathaw shimon kaba mut 40 kilo. Kita ki pynmih ïa u pathaw haba thew ïa ryngkat dor bad 20 ngut ki rangbah sngaid. Buh shiliang u pathaw bad 20 ngut ki ïa kiew ha kato ka man lane ka tarajur, u dang kit u pathaw shapoh. Phi ïohi kata ka dei ka juk kaba ngi im. Ban da ki ïoh ki nong Mawkriah ïa uta u pathaw la biang ban khreh synod. Tang uwei. Ka juk kaba ngi im. Ko ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha ka por kaba ïapher. Bad nga kwah ruh ban wanrah mynta para bangeit na ka ktien ka jong U Blei shaphang ka por kaba ïapher, ka jingjia kaba pher. Nga kwah shaphang kata, shaphang ka ktien kaba la khang tala, kaba la pyndait laha, ka bym plie shuh tad haduh ka por kaba kut. Ka long kaei kaei kaba sngewma. Lada phin pyrkhat shaphang kane kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. I Pastor C. Lyngdoh iba long kum uwei na ki para ha ka jingïatrei ïa ka kam ha ka Synod. Mynne i la kdew lut ïa kaei ka jingeh, kaei kaba ngi mad. Kum ki samla ha kane ka ri Khasi bad Jaiñtia, kaei ba ngi la leh? Nga kwah ba phi kiba ïohsngew ïa kato ka khubor phin shim bad ri kyndong ïa ka. Namar ha kane ka janmiet ngan wanrah ïa kawei pat ka khubor, bad kata ka khubor ka long, to khang tala noh. Khang tala noh ïa ka khubor. To pyndait laha ruh. Bad ngan ym plie shuh ïa kane ka khubor haduh ka sngi kaba kut. Kata ka dei ka khubor kaba ngan wanrah hapdeng jong ngi lang ha kane ka janmiet. Ïa kata ka khubor ngin ïashem na ka kitab ka jong u Daniel, na ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 9 bad kaba 10. Ki kyntien kiba ong kumne: Kiba khuid ki ki nang khuid, ki bymman, ki nang bymman. Tang kiba stad kin sngewthuh. Kita ki dei ki kyntien. Kiba khuid kin nang khuid, ki bymman to kin nang bymman, tang kiba stad kin sngewthuh. Kane ka dei ka jingkhang kaba khatduh. Mynne i pastor i ong to ka la ba mut. Kaei ba phi leh ha ka jingim ka jong phi? Nga mynta ngan ong ïa kane ka dkhot khang tala. Ym plie shuh ïa ka haduh ki sngi kiba kut. Aïu ba ka lap. Para bangeit ba ïeit, kane ka kyntien la kren da u angel rangbah lyngba ka ktien ka jong U Blei ban wanrah khubor, ban kren ha uwei u samla uba dang rit. To thoh bad to kren ïa u paidlang jong U Blei. U la kren lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei la ap da ki phew snem kam don ka jingkylla ba mut. U Blei u la ong biang ïa u angel rangbah jong u, khie leit sha u shakri bad ong ïa u, khang tala. To khang noh ïa kane ka khubor kaba nga la ai ha me. Wat plie shuh ïa ka tad haduh ka sngi kaba kut. U samla u la ong, ngam sngewthuh. Balei phi phah khang tala? Balei phi phah pyndait la? Ngam sngewthuh. Hato phin ym khot shuh mo ïa kine ki briew sha ka jingkylla kaba mut? Phim ailad shuh. Para bangeit, u angel u ong ïa uta u samla, koit, koit. Kaba mut, sngap noh, wat jam shuh sha khmat. U kwah ban tip la U Blei haba la ïohsngew ïa ka khubor. Balei u kwah ba ki briew kin shah khang tala noh ïa ka ktien kaba khuid ka jong u? Une u samla u la ïakren bad u nongai khubor jong U Blei. Ong u nongai khubor, wat sngew ei ei, ngeit ïa kaba nga ong. Ong uta u angel rangbah, all right, never mind. Koit, koit. Kumta ha kane ka por nga kwah, ko ki para bangeit ba ïeit, ba ngin ïakren shaphang une u samla uba dang rit, uba la ïoh pdiang ïa ka khubor na u shakri jong U Blei. Uei uta u samla? Une u samla uba dang rit u dei uba la kha hangtei ha Jerusalem. U dei na ka longïing ka longsem kaba khraw. Une u samla u im ha ka por kaba la hyndai, ka por kaba long khongpong ban ïa kane ka por kaba ngi im mynta. ka khongpong bha. Une u samla u im ha ka jingkheiñ snem kaba ïapher bad ma ngi. Ngi mynta ngi kheiñ snem na kaba rit, ngi kiew sha kaba heh. Une u samla u im ha ka juk ba kheiñ snem da kaba heh, kat nang slem sha kaba rit. U im ha kaba kum kata ka por. Ïa une u samla la kha ha ka spah snem kaba 623, u ïap pat de ha ka snem 538. Ban da dei ma ngi mynta kaba mut ïap shuwa sa kha. Mo? Ïap shuwa sa kha. Long shu buh ïa u H K Nongbsap, yn kha sa ïap ne yn ïap sa kha. Kaba mut kha sa ïap. Na kaba rit sha kaba heh. Une pat de u ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingkheiñ snem. Bad ïa une u samla la kha ha kawei ka nongbah. Bad kata ka nongbah kaba ngi khot ka Jerusalem. Bad kane ka Jerusalem ka dei kata kaba la tip da ka pyrthei ka Holy City. Ka nongbah kaba khuid. Haduh mynta ym don ki briew ki bym pah poi sha Jerusalem. Nga ruh ban da nga dei u millionaire nga la leit bun sien. Tang ba nga dei u nillionaire ngam ïoh leit. Ngam ïoh leit shatei. Kata ka dei ka nongbah kaba khuid. La kha ïa une u samla hangta. Hynrei kata ka nongbah kaba khuid ka dei ka jaka shong jong ka jingthala. Phi lah ban pyrkhat, ka Holy City ka dei ka shnong trai jong ka jingthala. Kat haduh ba ka jingthala ka la dei ka trai muluk ha ka Jerusalem, bad kane ka la sngew trai, ka la nud ban ïeng wat haduh ka jaka kaba kyntang. Kata ka dei ka jaka kaba la kha ïa une u samla. Une u samla uba ngin ïakren u dei u samla uba don ar tylli ki kyrteng. Une u samla ar kyrteng u don. Tip da ka kyrteng kaba kumno ngin ïakren mynta. Ar tylli ki kyrteng kiba u la ïoh ha ka jingim jong u. Ngi ki Khasi ngin ym sngewpher ba une u samla u don ar kyrteng. Namar ngi ki Khasi mynshuwa iwei pa iwei khyllung i don lai kyrteng. Ngi mynta phi tang tang iwei. Mynshuwa lai lai tylli ka kyrteng. Sa ïa kylli ïa ki myntymmen ruh. Lai kyrteng iwei khyllung, lada i dei shynrang lane i kynthei. Kawei ka kyrteng kaba ki ong ka kyrteng Tap. Kawei ki ong ka kyrteng Bynrap. Bad kiwei ki ong ka kyrteng Ap. Lai tylli ki kyrteng. Lada ka kyrteng Tap kam pynkhiah krat ïa i khyllung, ki ai da ka Bynrap. Lada ka Bynrap ruh kam lah, ai da ka Ap. Kata ka dei ïa ngi ka jaitbynriew Khasi. Ngi mynta ki ngi iwei iwei. Ngim tip ngi kito ki lok kiba dang bat ïa ka tynrai. Nga ngeit ba kin ïa don lai tylli ki kyrteng ha ka jingim. Une u samla ruh u don ar tylli ki kyrteng. Bad une u samla u dei u samla ïa kaba u im ha kaba kum kata ka por. Ïa kaba ka Jerusalem ka Ka kylla long ka ri kaba jop, kaba pra, kaba dap da ka jingbeiñ Blei, kaba dap da ka jingpyrshah Blei, kaba im ha ka jingthala, ha ka jingpiuñ, ha ka jingsarong, ha ka jingkwah rhah. Bad dei na kata ka daw ba ka Jerusalem ka la kylla long kum ka nongbah jong ki ksuid. Dei na kata ka daw kaba U Blei u la pynshitom ïa kane ka hima da kaba u phah ïa kiwei pat ki hima jong ka pyrthei ba kin tan mraw ïa ki paidbah na Jerusalem. Ko ki para bangeit ba ïeit, la tan mraw ïa kiba kum kita ki briew nangtei na ka ri Israel, na ka ri Juda, ban kit mraw da u nongjop thma uba kyrteng u Nebuchadnezzar sha ri Babilon. Sha kata ka ri kaba khlem Blei. Sha kata ka ri kaba long ka hima jong ki ksuid. Kata ka dei kaba la tan mraw ïa ki shakri ki jong U Blei kiba la leh pop. Bad dei sha kata ka ri kaba la synshar da uwei u blei thaw, bad uta u blei thaw u dei u blei Marduk. Nga pule ïa une u blei Marduk. Kane ka dei ka kyntien jong ki briew kiba sah sha kato ka jaka. Ka kyntien Babilon kane, Marduk. Tip ma ngan da la pule bniah, ka lam ïadei bad ka ktien Khasi jong ngi. U Marduk kaba mut u bym riewspah. Dei em? Ka Marduk. Ha, kaba mut u bym riewspah. Hynrei une ruh u blei thaw u dei u syiem jong ki blei ha ka ri Babilon. Bad la ju ong ïa une u blei Marduk da u blei uba bam sei. Bam sei. Baroh ngi ïa tip. Bam sei kaba mut bam khlem thad, bam khlem ap dei por. Ki ong bam sei. Ïoh mynta bam noh. Uta tu la tikna beit u Marduk. Mar ïoh la bam te. Phin da pyrkhat uta u dei u blei jong ki. Bad sha kane ka ri kaba la synshar da une u blei uba radbah, la tan ïa ki hajar, ki hajar ngut ki mraw na Jerusalem. Bad la tan lang ruh ïa uwei na ki samla rit na ka longïing kaba khraw, ba kin im sha kane ka ri jong ki ksuid, ka ri ka jingbym ngeit Blei. Kane ka Babilon ka la long hi kum ka ri jong ki ksuid ba la synshar da u ksuid, da une u blei thaw. Kane ka Babilon la kumba ong ma ngi ki Khasi, ka dei kata ka mynkoi jong u Marduk. Kaba mut ka hima ka jong u Marduk ban synshar ïa ki paidbah ba ki dei ban beiñ ïa U Blei. Ba to tip ba kane ka Jerusalem, ki paidbah kiba mih na ka, na kane ka hima Juda, ki kylla long kum ki mraw hangne ha Babilon. Une u samla uba rit ruh u la poi lang sha kata ka jaka. Bad haba u la poi sha Babilon, u la ïohi ïa kata ka ri ka bym shym don ka jingngeit Blei. U la long jngai na la u jong U Blei, U Blei jong ka Jerusalem, U Blei uba hok, U Blei uba shisha. Mynta u don ha ka kti jong kine ki blei kiba thala. Para bangeit, ynda la poi ha Babilon, to ngin tip kaei ka jingthaw lad jong u Nebuchadnezzar ïa kaba un ïoh ban tuh ïa ka jingmut jong kine ki mraw jong u. U la wad ïa ki samla kiba dei na ka longïing syiem, kiba dei na ka longïing ba heh ba haiñ, kiba la wan na ri Juda kum ki mraw sha Babilon. Bad haba la dep ban jied, la ïoh ïa uwei na pdeng kita ki samla uba kyrteng u Daniel. Une u samla u la shah jied. Bad une u samla ryngkat ruh bad kiwei ki para samla la shah jied ban ai ïa ka training. Kaba nyngkong eh, kaba u syiem u kwah ka long ba kine ki samla kiba la jied yn hikai ïa ka ktien ka jong ki. Yn hikai ïa ka rukom im ka jong ki. Yn hikai da ka bam ka dih ka jong ki. Yn hikai ruh ïa ka jingleh baroh jong ka niam jong ki. Bad kata ka course ban hikai ka dei 3 snem. 3 snem la hikai ïa kine ki briew. Ha kata ka jinghikai ïa kine ki samla, kaba nyngkong kaba nyngshap ka long ban pynkylla ïa ka kyrteng jong ki. Ka kyrteng trai jong ki baroh la pynkylla bad ka kyrteng kaba jan tam ka long bad u blei thaw jong ki. Ïa u Daniel la pynkylla sha u Belteshazzar, ïa u Hananiah da pynkylla da u Shadrak, ïa u Meshak, da ïa u Hananiah da u Meshak, ïa uwei pat u Mishael da u Shadrak, ïa u Asaria da u Abednego. Kine ki dei ki kyntien kiba la ïoh ïa ka kyrteng kaba thymmai. Ko ki para bangeit, kine ki kyrteng kiba thymmai kim dei shuh kiba kup ïa ka kyrteng jong U Blei uba shisha, hynrei ki la kup ïa ka kyrteng jong U Blei jong ki. Ynda haba la tuh ïa ka jingmut ïa ka jingpyrkhat jong ki, kin sa ïoh ban ïeng ha ka dieng syiem ban long kum ki sakhi ha Babilon. Ko ki khun samla jong ka Synod, dei ha kaba kum kata ka por, haba la train ïa ki ha kata ka hima Babilon, u Nebuchadnezzar, u syiem uba khraw jong ka Babilon, u la phohsniew ïa kawei ka jingphohsniew. Kata ka jingphohsniew ka dei kaba um nang shuh ban thiah ban dem, ka dei ka jingphohsniew kaba la pynkulmar ïa ka jingmut ïa ka jingpyrkhat ka jong u. Kane ka dei ka kam kaba U Blei u la pynpaw, kumba u pynpaw ha khmat jong ki iwei pa iwei. Nga tharai don ki para bangeit hangne ki bym ju leh ïa ka kam kaba nga ju leh ma nga. Don ki para bangeit ki bym ju leh ïa ka kam kumba leh kiwei. Hynrei kane ka kam ka dei ka bym lah lait. Kane baroh kane. Lada nga ong ïa phi, u paidlang jong U Blei rah kti ki bym ju phohsniew. Katno ngut? Ha sdang nangne na khmat ym don iwei ruh. Baroh ngi phohsniew. Don ka jingphohsniew kaba sngewbang, don ka jingphohsniew kaba sngewsir bad kaba shyrkhei. Namar baroh ngi phohsniew. U don uwei u samla mynshuwa ki ong ba ha kawei ka miet ki la sngew lyngngoh ki kmie ki kpa. U khreh ban leit sha jingthiah u phong sut. Phong da ka sut te. U la dep ba ïit shuwa u sa phong sut. Ong ki kmie shano ban leit la 9 shiteng. U ong ngan leit thiah noh. Thiah noh men phong da ka sut. U ong mynnin nga phohsniew ba nga ïakynduh samla nga phong da tracksuit. Ka phet bran. Ka kam ka bym lah lait. Baroh ngi phohsniew. La ka long kaba kum kano kano ka jingphohsniew. Une u syiem jong ka Babilon u la phohsniew. Ka jingphohsniew kaba sngewma, kaba sngew shyrkhei. U la khot ïa ki riewstad jong ka ri Khaldi ka jong u ba kin wan ban batai ïa ka jingphohsniew ka jong u. Ki riewstad ki la ïa wan lut sha ïing syiem ban ïa sngap ïa ka jingphohsniew u Nebuchadnezzar. Me dei ban ïa jubab ïa ka jingphohsniew ka jong nga. Me dei ban pynshai ïa ka jingphohsniew ka jong nga. Lym kumta ngan pynïap ïa phi ki riewstad baroh jong ka hima jong nga. Ki riewstad ki la wan, ki la ïa ïeng ha khmat jong u. Hooid, Syiem Kynrad, ngi ïa wan khnang ba ngin ïa batai ïa ka jingphohsniew ka jong phi. Te mynta ko Syiem Kynrad, to batai phi phohsniew kumno? Ong u Nebuchadnezzar, nga la klet. Ngam kynmaw shuh. Ka bieit ïa u phi. Phohsniew mynmiet la klet mynstep. Ko Syiem, haba phi khlem ïathuh ïa ka jingphohsniew, kumno ngin batai? Jynjar. Jynjar ba kein. Ïa ka jingphohsniew la jong ruh ym kynmaw shuh. Leit ong pat ïa kiwei batai ïa ka jingphohsniew jong nga. Ïa lade ruh ym tip shuh kumno phohsniew mynnin. Ngim tip ïa kato ka jingphohsniew ngi ai kyrteng da kaei. Ka don ka khep kaba kum kata kaba ngi ïakynduh. Tang ban batai kaei ka jingphohsniew ruh ka la pynkhynñiuh. Mano na pdeng jong ngi ban batai lem kaei ka jingphohsniew? Balei phi da phohsniew? Ki riewstad jong ka pyrthei haduh mynta kim pat lah ban batai kaei ka jingphohsniew, balei phohsniew. Ym long shen ai phohsniew. Balei ïa kata pynkyrteng da ka phohsniew? Balei ym ong da ka phoh bha? Kaei kaei kaba ngim kot ka bor ban shemphang. Une u syiem jong ka Babilon u la phohsniew bad u la klet ïa ka jingphohsniew. Nga la wad ha ka ktien jong ngi kaba long pdeng ha ka Khasi, ngam lap phi kaei ka kyntien kaba pyndonkam ïa ka phohsniew klet. Ngam shem ïa ka jingphohsniew kaba klet ki ong da kaei. Ngi ki nongshiliang um ngi ong ka lam ïeh. Byrngut byrnget. Kaba mut ngim lah shuh ïa kaba ngin ïathuh. Kine ki riewstad kim shym lah satia ban batai ïa kata ka jingphohsniew kaba la klet. Ha kaba khatduh Ki la khot ïa une u samla uba dang rit na ka jaitbynriew Juda, ïa kaba la hikai ha ka ïing syiem na ka bynta ka jingdonkam ka jong u syiem. Bad u dei une u samla uba la wan. Tang shu wan u ong beit, ko syiem, ko syiem ba don bor. Kane ka jingkhop khup, ka jingphohsniew ka jong phi ka dei kaba shisha. Ka jingphohsniew ka jong phi ka dei kaba shisha. Bad nga ruh ngan batai ïa kaei kaei ka jingshisha. U la batai ïa kata ka jingphohsniew. Pyrkhat ki para bangeit ba ïeit, ïa ka jingphohsniew kaba U Trai um tip shuh kumno ba u phohsniew. Une u samla u batai biang biang ïa kata ka jingphohsniew. Bad kata ka jingphohsniew kaba u la batai da u samla ka dei shaphang ka jingkyllon noh jong ka bor bad ka burom ka jong u. U ong, ka jingphohsniew ka jong phi, ko syiem, ba phi ïohi ïa kawei ka blei thaw. Bad kata ka blei thaw kaba don ha ka khlieh jong ka, ha ka shadem jong ka, ha ki kti jong ka, da kiei kiei kiba ïapher. Kane kan pyni ïa kata ka jingkhyllem noh jong ka hima ka jong phi. Bad ha kajuh ka por ruh kumjuh u la batai ba me dei ban pynkhreh ïa lade ba men ïashem ïa uwei pat u syiem uba kham khraw. Kane ka jingbatai ka la pynhun ïa une u syiem u bym shym dei satia uba ïeit bad ñiewkor ïa U Blei uba shisha. La kyntiew ïa ka kyrdan jong kine. Namar ki batai ïa ka jingphohsniew da ka jingskhem. Ym lap ba slem u la phohsniew sa kawei ka jingphohsniew. Bad u la khot biang. Kawei ka jingphohsniew kaba la phohsniew ka long ba u mih uwei u dieng uba jrong u kot sha bneng. Hynrei ïa uta u dieng uba jrong, uba don ki sla ba im, uba don ki soh ba im, uba don ki sla ba im, uba don ki sim kiba ïarih tngen, la khet noh ïa u. Une u samla u la batai ïa ka jingkhyllem noh, ym tang ban khyllem noh. Ong une u samla, ko syiem, ïa ka kyrdan jong me yn pynïareng katdor bad u masidob. Pyrkhat kumno kan long. Ha khmat jong ki nongsynshar, u samla uba dang 16 snem un ong ha khmat jong ki, ïa phi la pynïareng katdor bad u masidob. Ko syiem, 7 snem men bam phlang. Ka dang dei kam kaba suk trai. Kat uta u syiem Nebukadnesar, ong u samla, men bam phlang 7 snem. Nga tharai ym pat ju don u briew uban bam phlang kum une u syiem. U hap par ïa ki lum, ïa ki wah, ban bam ïa ki phlang, ban pynjot ïa ka hima ka jong u. kum u briew u bym don ei ei shuh. Shisha, ha kaba kut 7 snem, la wan jop thma da uwei u syiem uba khraw. Bad u dei une u syiem uba ar, uba la thep ïa une u samla ha ka krem jong ki sing. U dei u syiem Darius. Une u syiem u tang shu jop, u tang shu kiew ha ka khet, u la pynbna ïa ka hima ba 30 sngi dei ban duwai beit ïa ka kyrteng jong u. Kaba mut baroh kawei ka hima, lada bam ja, lada thiah, lada duwai, kumno kumno ruh, duwai ha ka kyrteng ka jong u syiem. Wat duwai ha ka kyrteng ka jong U Blei. Duwai ha ka kyrteng jong nga. Hynrei ko ki khun samla, u Daniel bad ki lok ki jong u, ki la ïaplie ïa ka jingkhang ïit bad ki la khmied sha salem. Ko Trai, ngi don hangne. U nongsynshar u la ong ïa ngi ban duwai ïa ka kyrteng jong u, hynrei ngi kwah ban duwai ïa ka kyrteng ba im ka jong me. Ngi don hangne ko Trai, ngin mad ïa ki jingeh ha ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi. Ha kaba khatduh une u syiem da ka jingriport ka jong ki nongtrei ki jong u, ba don ki samla, don u samla u bym shym la duwai ïa ka kyrteng jong me. Ki la thep ïa u ha ka krem jong ki sing. Phi ju pyrkhat ko ki samla, ïa une u samla ha krem jong ki sing. U sing uba la pynthngan, hynrei U Blei u la pynkbum ïa ka ktien ka jong u. Ym shym la bam ïa u shakri jong U Blei. Ym treh ban bam. Kumno phi pyrkhat ha kaba ïadei bad kane? Kaei para bangeit ngi pyrkhat? Kat u sing um ang ïa ka shyntur ban bam. Ka daw ka long namar ba u ïohi ïa ka dur ka jong U Blei, namar ba u ïohi ba u long shakri u bahok jong U Blei. U Esekiel ha ka kitab jong u, u ong don ha ka pyrthei tang lai ngut ki briew kiba im khuid. Tang lai ngut. Uwei u Noah, uwei u Job, bad uwei u Daniel. Kine ki dei ki briew kiba pyrshang ban im da ka jingim kaba khuid ïa kane ka pyrthei. Bad ki ngi ïohi ba wat u sing uba shyrkhei u la kbum ïa la ka jong ka shyntur ha khmat jong une u shakri jong U Blei. Kaei kaban jia ïa ngi para bangeit? Lada ngi ïohmad ïa kaba kum kata ka jingeh, ngi dei ki Khristan ha ka jingim jong ngi baroh shirta, la ngin long ne em ki briew kiba u sing u kbum ïa la ka jong ka shyntur ha khmat jong ngi? Ne ngi shu kwah ïa ki ba ki dei ban long kum ngi? Don ba ïathuhkhana ba uwei u briew u ïaid lyngba kawei ka khlaw. Uta u dei u Khristan jong ngi uta. U ïaid lyngba ïa kawei ka law ba ei ei um don. Hapdeng jong ka khlaw u la mih kynsan uwei u khlaw ba heh. U la ang ïa la ka jong ka shyntur. Une u briew u la ap sa tang ïa ka jingïap. Sa tang ïa ka jingïap. U Khristan u bym ju duwai mynno mynno, u duwai noh ha kata ka por. Ko Trai, kynmaw nga long u khun Khristan ha ka balang. Utai u khla, ko Kynrad, u mut ban khoh im ïa ka doh jong nga. Pynkbum ïa la ka shyntur ka jong u. U ther ka duwai ha kata ka por. U bym ju duwai mynno mynno. Tang shiphang u ïohi ba u khla u dem ïa la ka khlieh bad u dem khohsiew. U duwai te phi u ong, ko Trai, lada me sngewbit, ai ba uta u khla un long Khristan kum ma nga. Long un don ka mynsiem Khristan te. Tang shu ong pynlong Khristan ïa uta u khla, u khla la dem. U dem khrup. Hamar kata ka por hi u ïeng u khla u ang ka ktien katne. Ong, nga nang mut u dei uba la kylla, hynrei u ang pynban ïa ka shyntur. Ong ka jingsawa, utai u khla u dei u Khristan uba kum ma me. U duwai shuwa ban bam. Ai ba utai u jingbam uba ngan bam un tei ïa ka met ka jong nga. Katno para ma ngi ngi sngewthuh ïa kane ka khubor kaba u shakri jong U Blei u pynkdum ïa ka shyntur ka jong u sing. Kaei kaba ngi ïoh nangne, ko ki khun jong ka Synod jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngi kum ki kmie kum ki kpa, ngi ïohi ïa une u samla ha kawei ka dur bad kata ka dur ka long kum u mraw ha ka ri nongwei. Ko ki khun, aïu phin leh haba phi jngai na la jong i mei i pa? Ko ki kmie ki kpa, kaei ba phi dei ban leh haba phi jngai na la ki jong kiba ïeng ha sem? Ha ka pyrthei kaba ïar, lehse ha kane ka pyrthei kaba khlem Blei, kaei kaba phin sakhi ha ka jingim ka jong phi? Une u samla um kwah ban pynbit ngit ïalade. La ka long ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ, la ka long ha ka bam ha ka dih, la ka long ha ka kop ha ka sem. Kumba la ong mynne i pastor, kaei keiñ kaba ngi ngi leh? Kumno ngi bam, kumno ngi dih? Kaei ka riam, kaei ka beit? Une u samla, wat la u jngai na la i jong i mei, na la i jong i pa, u long u sakhi uba khraw na ka bynta ka jong U Trai. Wat ha ka ri kaba khlem Blei u ïeng skhem. Aïu ba ngi ngi dei ban leh? Kane ka dei ka khubor kaba kut, ong ka ktien ka jong U Blei. Yn khang tala noh ïa ka kat haduh ka sngi kaba kut. Ngin jied aïu ba ngi dei ban leh. Une u samla ha kaba kum kata ka jaka, ha kaba kum kata ka ri, hynrei u im bad la u jong U Blei. U la plie ïa ka jingkhang bad u la duwai ïa la u jong U Blei uba im ba un pyllait na kine kiei kiei baroh. Kaei ka bam ka dih ka jong ngi? Kaei ka kop ka sem ka jong ngi? Kaei ka jingleh jong ngi kaba man la ka sngi? Kiei kita kumba la ong i pastor? Ko ki para bangeit ba ïeit, to ngin ïohi ba une u samla u dei u briew uba ïaineh skhem hapdeng ka jingduwai, u duwai lai sien na ka shisngi. Katno sien ngi ju duwai ïa la u jong U Blei. Lai sien shi sngi u dei ban duwai ïa la u jong U Blei. Kaei kane ka jingduwai bad kaei ka bor jong ka? Tang kita kiba mad ki sngewthuh ïa ka dor jong ka jingduwai. 50 snem, 60 snem, 80 snem, ngi la long ki khun Khristan, ngi la sngewthuh ne em ïa ka dor jong ka jingduwai? Ngi sngewthuh ne em? Tang kita kiba mad ïa ka jingduwai ki sngewthuh ïa ka dor jong ka. Ka jingduwai ka dei ka dor kaba rem tam ha ka pyrthei. Ka dei kaba kordor tam kaba ngi leit ha khmat jong U Blei. Ka kam kaba kongsan tam ka jong u Khristan ka dei ban duwai. Dam duwai dei ne ym dei u Khristan? Um dei u Khristan lada ngim duwai. Namar ka kamram ka dei ban duwai. Lada phi pule ïa ka Baibl, phi thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi duwai, phi thrang ïa U Blei. Nga tharai phin ïahap jingmut ïa kata. Lada phi pule ïa ka Baibl, phi thrang ban tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phi dem ban duwai, phi thrang ïa U Blei uwei. U Khristan u dei ban long uba duwai. Khlem ka jingduwai, ym long ei ei ruh em ïa ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Une u samla u la im ha ka jingduwai. U la plie ïa ka jingkhang ïit sha Jerusalem ban kyrpad ïa la u jong U Blei. Wat haba kat kine ki jingeh, hynrei u la pyndem khrup ïa lade ha khmat jong U Blei. Kawei kaba ngi ïohi ka long ba une u samla u ïeng skhem hapdeng kat kita ki jingeh. Une u samla uba plie u don ha Babilon 70 snem, u ïoh ha ki saw tylli ki syiem kiba shyrkhei ha ka jingim jong u. Ki bym ngeit Blei suda. Ki la ïa pyrshang ban pynngeit da kiwei pat ki jingngeit ïa une u samla. Kim lah ban pynngeit. Saw tylli ki hima, saw tylli ki syiem kiba la synshar da ka jingdonbor, hynrei kim lah ban pynkhlem ïa ka jingngeit jong une u samla. Kaei, ko ki para bangeit ba ïeit, kaba ngi ïoh ïa ka khubor nangne? Kaei ka khubor? To tip ba ka jingduwai ka dei ka bor kaba khraw. Lada phin batai lyngkot kaei ka jingduwai, ka jrong lada ngi batai jrong. Hynrei lada ngi batai lyngkot, kaba mut ka kham shai hi ïa ngi. Ka jingduwai ka dei kata kaba pan ïa u slap. Ka jingngeit jong ngi ka dei ka nongrah shatri. Kata ka dei ka bor jong ki. Duwai, ko Trai ai slap. Haba ngi don sa ka jingngeit, dei ma ka kaba wanrah shatri ïa ka jingduwai. Kane kaba ïa ïaid lang. Don te phi ba ïa duwai, hynrei ka jingngeit kam shym leh satia kumta. Shu buh katne para bangeit, Ym ïa ïoh slap, ym ïa duwai, ko Trai ai slap ha kane ka sngi. Shatri khlem rah. Phin ïa leh kumno? Phet ne ym phet? Ki ong mynta la khot jingïalang bah ha kawei ka ri ban ïa buh ka jingduwai namar ka jingthynrang jong kata ka snem. Na kiba ïa duwai baroh khoit, tang iwei i khynnah Khristan iba rah shatri. Ynda la slap i kup tang marwei. U ai shisha ka U Blei, tang ba ka jingngeit jong phi ka khlem rah shatri. Duwai, pyndonkam ïa ka jingngeit. Kata ka dei ka bor ïa kaba une u samla u ïeng hapdeng ki jingeh hapoh jong ka ri Babilon. Ko ki para bangeit, une u samla, une u samla u don ka jingkyrmen hapdeng kat kane ka jingduh jingkyrmen. Phi tharai, kat ha kata ka jaka kaba une u samla u don, kat kata ka jingïakynduh kaba u shem, ka la dei ka jingduh jingkyrmen suda. Hynrei kat kata u dang don ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong u. Ko ki khun samla, phi ïohi kumno ïa la ka jong ka ri, phi ïohi kumno ïa la ka jong ka ïing, phi ïohi kumno ïa ka imlang ka sahlang. Don jingkyrmen ne em? Phi don jingkyrmen ne em? I Pastor Silangnoh i la kdew lut ïa kito ki kam baroh mynne. Phi don jingkyrmen ne em halor jong kito ki kam? Phi don jingkyrmen ne em ha kito ki kam jong ka jingduh jingkyrmen? U Daniel hapdeng kita ki jingeh u don ka jingkyrmen ha khmat jong U Blei. Ba U Blei un sa ai ïa ka jinglaitluid, ba U Blei un sa pyllait sha shiliang na kine ki jingduh jingkyrmen baroh. To tim, ko ki para bangeit, ko ki khun samla, kane ka jingim jong nga jong phi ka long kaba eh. Kane ka jingim ka long kaba eh haduh katta katta. Ym tang ba ka eh, ha kawei ka sngi kan sa pynïap ïa nga. Phi shngaiñ? Phi shngaiñ? Ka jingim jong phi ka eh tang man la ka sngi. Tang ba kam kut ha ka jingeh, ka jingim jong phi kan sa pynïap ïa phi ha kawei ka sngi. Mano ba ju pyrkhat ïa kata? Ha kawei ka sngi ka jingim na nga kan sa mih noh. Nga kruk ha ka synduk jlang sha lum jingtep. Hangno ka jingkyrmen? Phi don ne em ka jingkyrmen ha ka lawei kumba une u samla u ap ïa ka jingkyrmen? Dei tang ka jingkyrmen kaba don ka lawei ha ka jingim ha kane ka pyrthei. Ka jingkyrmen, ka jingkyrmen, ka jingkyrmen. Baroh ki shnat jingstad, baroh ki tnat jingstad ha kane ka pyrthei ki ong beit, ap bad kyrmen. Ap bad kyrmen. Katne ka pyrthei ka la pynsheptieng, ka la pynkhynñiuh ïa ka jingim jong ki khun samla, ka la pynkhynñiuh ïa ki jingim jong ki longïing ki longsem. Kaba la pyndap tang da ki jingsheptieng kiba khraw. Kat haduh ba da lade ïa lade ruh ngim lah shuh ban shaniah. Nga peit ïa kawei ka jingïa-ak jong ki samla Khasi jong ngi, nga da neh sah ïa ka jingkren jong uwei u samla uba ong, Kumno ngan lah ban shaniah ïa me, wat ïa lade ruh ngam lah ban shaniah. Kata ka dei ka jingeh, ka dei ka jingsheptieng jong ka jingim. Hynrei to tip ko ki khun samla, khlem ka jingsheptieng yn ym don ka jingkyrmen, khlem ka jingkyrmen kam don ruh ka jingsheptieng. Haba ngi sheptieng ngi dei ban don ka jingkyrmen. To tip ki para bangeit ba ïeit, ba kane ka dei ka bor kaba khraw ïa kaba une u samla u la mad. Kaei kaba une u samla u kren ïa ngi ki khun samla kine ki sngi? Kaei kaba une u samla u kren ruh ïa ngi kum ki kmie ki kpa, kiba ngi long kum ki sakhi na ka bynta ki khun bad ka longïing ka longsem ha ka pyrthei kaba kum kane? Kane ka dei ka khubor na une u samla sha ka jaitbynriew. Kane ka dei ka khubor na une u samla sha ki bynriew jong ka pyrthei. Hynrei ha kata ka por kine ki khubor kim shym seisoh ei ei. Dei na kata ka daw u angel jong U Trai u la ong, khang tala ïa kane ka khubor. To pyndait la. Para bangeit ba ïeit, kaba sngewtriem kaba shyrkhei ruh lada ngi ïakynduh ïa kaba kum kata ka por. Ba ka lad jingisynei kan khang ïa nga bad ïa phi. Kam don shuh ka jingkhot sha ka jingkylla kaba mut. Ngim tip lano kata ka khubor kan wan ha nga bad ha phi. Hynrei kane ka khubor kaba ngi ïakren mynta ka sngi ka long ka poi ka por kaba u angel un sa ong, khang tala noh ïa kane ka khubor. Kan ym don shuh sha ka jingkhot sha ka jingkylla kaba mut. Ai u bahok un nang leh hok, ai u bymman un nang leh bymman. Sngewtynnat kata. Shu buh nga ngan ïeng ha ka jingïaseng ïalap. Ngan shu ong beit, ko phi kiba khuid, to nang leh khuid. To phi ki bymman, to nang leh bymman. Tang kita kiba stad kin sngewthuh. Ko ki para bangeit ba ïeit, to ai ba ngin kylli ïa lade, la ngi long kiba bieit, la ngi long kiba stad ha kane ka pyrthei, haba ngi long kum ki nongbud ki jong U Trai. Bad kaei kaba ngi dei ban sngewthuh? Kat kane ka pyrthei kaba dap tang da ka jingeh. Kat kane ka pyrthei kaba dap da ka jingïaleh. Kat kane ka pyrthei kaba dap da ka jingpynshoi. Aïu ko ki khun jong ka balang phi dei ban leh? Tang kawei ka khubor kaba ngan ai ïa phi ka long, nud ban long kum u Daniel. Nud ban long kum u Daniel, ko ki khun kynthei shynrang jong ka Synod. Wat hi mad ïa ka pyrthei kaba kum kane. Sakhi ïa u shuwa ba U Trai un khang tala noh ïa ka ktien kaba kordor bad kaba khuid ka jong u. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u.